Habar ben usaipan, jad ben riuru kasan. Refresh with Rupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Pada danginya dong mengi pada kiwek simpor sebenai ni atau yang tamu ada. Mendai pada bawa bangilak profesional kador ke jengi kalap her bah melane kalap rem bah kamlong kumta te nisi mah kador ke babet mah ke bah laban afford untuk mah. Ndak kajing leran kam pen kedang te kok kajing leran kan pen jap tekan ni. Ni hikaru ka disiplin kalong ba kini ke baterai bat ni dai kini sepoi bat hapok khandai beje. Kan marwa hakan ni ke company kajing ki dai strictly tang khasi ba. Pada ki client si kuat kan tio ni beri khasi ngir ni kuat begini baterai ni kin kio lang kan. But haba ki try untuk te kawai ka bangas tana ka feedback ka bangi yo bun ki clients kalong bangi tanan ki kini baterai ba pi kalong pa ki khamya na ki wei kalong pa kim ju da kham sham. Kakarteng jong dari Hubert Lingdon nonglat ngas shong asa malki bat ngade ubay ngi founder jong kini ka company Prime Touch Creation. Te kakarteng ka jong ngade kanat patau te jangi dan lain ngot sipara te ngade ubay na pleng ki sipara ba ngatre kini ka kamrong pad idan si para jong ngari tre kini keju ka kamhi isu jarap nga te ngaru kade founder jong kini ka company. Dia ka bangi specialize hi ka kadai ka kam painting and cleaning services. Dia hakani ka painting part ki don part saki ki wek benta ka bari kamrong kata kalong ya ka design wall texture anta ki sculpture ka ba ki babun ki try yang taki kwa ban pen itu nak ki yang ka jongki dia pindi hi ki babun ki design ki yang hasam ki sculpture texture ki wan ki beri apa napa dia handrai menta wat ki khasi kim kom shukan. Dekat cleaning services pan kerja kampen khujit kampen khujiyang. On top of that pan menta kaporslam kakam saklau kan. Te kini kide lar kamai jakpo. Bon ki brio ki leran ban dat yuah dat saklau ni ban saj yang ki bai. Ndak kajing leran kampen kadang te kapok kajing. Kajing leran kan penjap tekan ni pi. Te den takadau long ni shimo ikini bentaru te long kidon laki jong hi ki haka team ka jongi kidon laka jong ki bolong specialize karong kidon laka jong be specialize ka diang kidon laka jong be specialize ya ka kam cleaning services. Long ngasdang sya long kumbalong lokal mah lokali kumbalong kiwe kum tu long ngalit nyarong kum tu te sedang skit hadir ngas sedang ban sim kam kum tu personally yala ding akaran kalong baka jenja ka marketing bengin yo kam pi nama kawe ka jing e kalong ba buan hi kam kala along ba wan kibre de kiwe nong wai pi tas kawe kalong ba ngai i ba ha karukom trairu karukom traing i ka dan sibun ka jing duna tu mah te ka bagi ngia tray lokal long lasu thu i kalong ka ek bengi tray kalong tradisional dah te ki bun ki use ki de ki tiar ki balong tan kini ki ba ngilak banyak na po store tu kan kini ki hardware store pe kini ki break ban sabar en kanu ka jeng ka mesim ka janga kalong dik kwa pan le lang ko maki kan nama ba sene pat judan ram tu nama sekali kalong ba let's say ki ki mlak ban ngej ma bukan urlong sene ki ong bun hi ki ban ong kinong bai o kadang sempor bahasa ne bukan wan kum bawan sabai dah kum sabar tu hak po banang sedang te long kajenja nama ba kawi kalong bang ambil support ma kum tu kham tam barang sedang te manu ban ngej ma nama ba kawi kalong ba ngaji athu kum ni ki parlo ki bajan ki jong ala ne hayang ong ban sedang ke company te hendrai pat kim dan bangej ma kum tu ki ong ba mangkhen khna am tu kan te am tu ski hendrai hiwat di ba im siam bat ong bar khot ki bam support ki dan ka tu kan ki ba support ma yang di ba im siam bat encourage kum tu te kum ta kan ngai kendu i hiwat isa ai lang ti idea ki game tu te khani kar kom ni saya paihannya Mas sedang ban ya kakam ni ju penting na ki try ba kakam hi constant kawe ka debet na ka teknik te kanu kakam kanu ka benta ada pinang hi ka proper way of doing te kan employ bi ya ki babun hi ki project ki bangi le benta ngim ju te si chu kam tam ki benta ki sabar kelaban dei ka building ka bahe kelaban dei ka building barat ngim ju te si chu
Henry dakani kitiar gi bangi ngile research ngishna dala dia. Within 30 minutes ni shiteng kentang la deban assemble ngila long bentre. Deka bomot ba kani kelas CF ya ka pisa jong kitrai yang kan jakap kin CEO by nong tre bas siet kila iyo ban CEO by nong tre belanya roh. The most importantly ka debit reduce the cost jong ki clients kan. Te nalor kata ki tools ki ba ngi issue import na sabari. Kini kitiar ki ba poide ka pen stat shushu ka kam gojing ita kadang mila ban ai ka assurance ki try yang pala dangi nyap dong mengi pada ki wake import sibnai ni arta yo tam ada te arta yo tam nang tak la yo ban safe ka pisa pim nakap shu ban sio ya ki batray that's a big change kan kawi ka bang astona kalong ba ki batray du ni ka wi ka feedback ka bangi kalong ba kala aram sibun kan bani ka ba ki try men shwa namar ba ki di ki bun ki di bawan na kawi ka background pi te ka jing try kini traditionally bar kani ka ba mta ong kala la pya terus kawi ka advantage kalong ba ka speed ka jungi ni ko aban kan kam koloi kum to mana mar ba kani ka pertem ta ka ba ngi hab kini kam ma ting haban market yala di tu te long ling ba kini ki tools ling ba kini ki equipments ki ba thamai kum ne ong kala ya rap pen si bun ngi bun ki brio ki don bi kani ka jumut ka jumper khat ba ka pornya rong ka debit ta portalang pani dah du brai match kani ka di problem ka solution bangin la banyak rong wa por slap bu te haita irukom ni poi ban perkhat bangin design yai balong ke sheets kan simport kan dia ban compare ya ka rukum tray ka por barang henry wala ka tarong nilong ila bangin nya rong kan te namar kan ni kum perkhat aku ikali yang namar ba giha perkhat yakini ki team member ka jungi ki baitil bangi pada slap kin hap shong ye ka ki te de kan ni rukom ka bangi i kini problem ber de ka ba pelong pat ingi bangin perkhat kumno bangin la banyak rong por slap te hakapor ba mata long yangu iblai ba ka company jungi kelala banora ka solution kan over ka por slap ro ka prime rich creation kala punya ro ka bin ka jungi di karong he te karong kalong ba ngi ngilang ham long professionally mah dei ka balong pat ba am tu mah te henry wala kataro dei pa ba bangilek professionally ka dor ka jungi kala pher ba kala rem ba kamlong kumta te ngi chem ka dor ka ba bet mah ka ba la ban afford untuk mah namang ngi hap sim kat kum ka budget mah te kidan ki ni ki yang ba ko ban sna kum ka jaran dia tingi la ban sna ka wal te kum tu ka yang hapo ati hapo til bot sama ka de ka restoran kata te ko ka yang ka long vintage la ya tu yang ai yang bang athat ban sna da kalentang nomor ba ka bun ka maintenance tu te yang le da siman te ngi la ya sna ya kata kan te hadir pat tu skipat limba ka jing ai jing mat ka jing i nengkat ka jing le ka jong am tu lang ka di ka communication ka di ka jing ai jing mat ka jing ai idea lang tu kan tengi salah ban pun urlong ka jingnya te ka we ka jing long discipline ka ai ka ba ni sedang na ka company ka jing mah te habangi kini ki ba try ban ngiro ki dah san ki biodata am tu resume am tu tingi da check ba tik patik yaki untuk tingi da interview ru bak kerkom interview ka jengir ka khamang strict untuk kini ki bateri bat ngi dai ki shit poi bat hapo khandai buje bat kawe kalong ba ha shop in tray ngim ju sedang ban ong ba masendap attendance ngin chu tray ka tray nang tu dai kat kom ka jing penmelin ka grup ka jengi kalong bangin bu ka jing tuai mah habang sedang ya ka nuka kamro kita sedang saya da ka jing tuai kom tang la bu haman kawi ka grup tu ngi la bu kini ki leaders ke jengki te kini ki leaders ki haban point kong te habaki point kong tu ki hab ban up da lawan baro tu ki sedang ban ai ka jingkran ka tu kan kendiat tu la si ke puli ka ting ka jong blame tu te baki sabu ka jing tuai kan te anda la ada ban bu ka jing tuai kum tu da khandai beje ke sedang ban trai kan but habaki trai tu ru te kawi ka bang stana ka feedback ka bangi yo bun ki clients ka long bangi tanan ki batrai ba phi ka long baki khamya na ki we ka long baki mju da khamsham kim ju ngami ire ki bak mungkin jadi biri tu te kata kawi kalau ya rap kan yangi haba de kata nomor ba kini ki batrai berngi ya keren ki long masuk tanat somu ya kiru ba ki de ki bri ki bas ngotho ya kata wat la dangi ngim dan bat ki mah dai ai ngoi blai ba ki de ki besep ting blai fi tang besep ting ngi ki de besep ting blai kata ka de ka we tu kan te kabadi ka puar bam kontur ko ba sin ba si baje ko si baje tek do ar baje tek kalong desmin kan bat ha du ka puar trai ko trai ru ko komta kan ko bangi ju ong ki client sama ka puar ki brim ka pang yang ba
la dangi ngi pentri ke yang jono jono yang ba ngem ju kwar ban sim ko umsep ko jongki batang kan jaru bat makir kitara kem la ban sim ko umsep jongi te ngai balang disiplin bat hadu kapor wai trai kum turu am sim bagla ade katu kapor baki kin sange aku ke kila sange kan te kata ka de ka we ka feedback ka bengi yo ni clients ru bah kani ka company ko jongi ngi judan ke meeting once in a month lane twice in a month lane kasong te kani ka jingdon meeting ko jongi ka penlong ini banginya piliu jing bot kupsikan huan kemudian semina kadang itu kejikli lah kadang kejingnya per jing bot te ini meeting ide ita ipor ibangiyo ban resolve dan iban wat ika solution ijing tuna te kembali lah batai kedat mana ba ni habangi sedang ikan asal kejing tuai te haki jaka bangi trailu sho bangi sedang mentrai ni da pulih tin jobling da tuai te ngi i ba oble i no pingi uklem i no te nadu bangi sedang trai hadu kani klem albam ta kampat don ka we pas ni bang yang bindu ka ese shising asing kin don hi sing ba shong yang la jur sana sulap ne dam tama henry ban ban shong yang hi kini batri ban yukim no kim shong yang ka we ka dika kata kadika jingdwai ka ban kong ka jing buti ka jungi ya ka kam hapo jong play nama apa ingi ka kam ba bagi tringi ja takanong rem ka jong play te wat ki batri ban ngiru ki don kata ka jingi iet ta kila don skin ki hotel ki bala book ini ke ba kham da pon pau kertang te ki hotel ki bala kham pau ne po shlok te ling ba ka jing pun mi jungi kini ki content te ki la asnang manung wan reach out ini te update tang kini ki khasi ki ba one book ini ndai mentang ilap ni na du ka jat bendeu karu na du kini ki ni ki jat bendeu ki bari na ki wei pat ru ki ba wan sah ni ka jela ka jungi tingi sedang ban yo ki bookings na ki lawan kli ini te on top of that ki ba one reach out ini ki di na po bari ru entah te kidan apo Ireland kidan apo Canada itu te link ba ka jing plat jingi kini ke content tu ki ka jing long unique ke jingi karkom le ke design tu kelas nang one reach out and then kidan kitu ki ba nabar tu ki badan yang senior am te kelas nang man khat ke jingi ka jing trai ke jingi kan company ke jingi om te ki samrang ke batrai hande ke ki kin thai ru te ngidan se ki weru ki batrai ban ngi ki bom de ba batrai physically ko ngi batrai hek ni ki kam hande pa ki batrai hakawi karu kom patah kom tu le se ki de ki ba yarap an pen yo brio kom tu le se ki ba ta karu kom ma te kata hi te mentaru kalong bangin satap brio shu te henrei pat kalong bangin patap menta le se ki la man sutu baklai ki brio ma te kat kom kadang kat kom ka jingya jing kapor kom tu te ngin sashimi ki interview ba kata hi ngin sapdang klam dalan kasorga kala irap shibun te kum na kalian ka jungi recently ngidang shu dap ban pitch yakni ka business ka jungi hapo ka prime mikhalia ka jingi rap ka jong ka prime mikhalia ka longpan ban pin prang shu ya ka jing bot perkhat jong ni nong singkam kumnu ban penyat kam ka jong ki kumnu ban pen biang ki jing kanjing kya kumnu ban pen ki ka business ka jong pi te ka de very good initiative ka ba shim government kan kirang don shu ki we ki scheme ka ba ka government ka ainam ta ki ba singkam te kani kalong kajing kentu iki weiru ki badan kajing tumu basangkam wa ki jing tip na ki office ki badan hajan jong ki shnong ki thabi jong phila ne ki district ki jong phima laki don mk scheme na tak basangkam kani kalong kajing haram nama na kaliang jong sarkar kala le kat bala indape kani sarkar bam tali kay harap kat bala man tadai yakini basar sedang ban sangkam jolojo ka kerteng jong ade kadai haban sanakar asyo ngasa spoken si tengal sedang mencari bagian ka company prime protection mentarang harbnai abang atre bagian yoshibun hikai kelong pair ba baki ki bai trelang ke ba ki company ni ki citring trema aba baca kan ke batai ba tate shibun hi ki dukam bangot ma kam sarkar le katam ke babun jenjar penyo dai wat lagi ba he kedan ru ki jingpule ke ru jenjar penyo tamba long kumi konsumla pada kimde ban le ranya putri kino no kamro kita ki jingele ma kata kini gide ban trebe kino no kamro wala kam mkhanya kata kam kabarit ne kabahe ne bagi di ka kam gide ban tre sistem ai ketika man ketika dia ngin tre ke sem mengilai ke bahan ke batam iyo hi kata ji monten pa cing hi kerteng juan de li beleng don online ngai shong sa mulai keton besar ngade ne kensi hi tama shong ngasa keton besar ngaso tanat ha kawe ba ngaso tanat ba shwa ban ngon wan ni ka company ni la bun gi kam ba shani shatai ki ba ngayo tama kam sudan ta ka jing su khapo kam sim re ha kapor ba klimat ba nga
yo kan kalat ni long nasu tu tak jing su ke po kamen sim dan te da treiru stanat hi nadu lalong no nadu mensim trei ke kam te ka ngi ka improvement ru ka dan kan ngi hari ki ngi kasi ngi duna palat ka work ethics da trei la kata hal stu la mi ke to jing mi te ngi penski no i kam te long ka to ka ba na kam no kam kanom yarap ngi kum no ngien le te ka ngi kiu yala diru nginum sakut haju rei la dangi bu put no yala de tang tau puar kata ni tang kata kador kata te ngin sakut haju iken kanom kiu nginum san nabar ba kani ka jing kran kare specifically ban IMC me ki para kasi jing ma te kombangi la kran dup ne paning kong ka jing tristom te kanu ka kam la tristom ite uso udon ba kabar ka discipline kabalai pan ka jing iet ka kam pila da iet ya ka kam dai kamat pinup so tanat ban trai te iet ya ka kam ba pitrai sngo sarong wadam sngo per ba tayu tri office na ang shubala pi klam tu da tu ta ka jong sa henry ki da perlu kum sam kamut kadon ka jing su sim kan but ka ba khaddu ka ba na kaliang ka jong ka ba ngaju practice par ngaju recommend ye ikan ru kalong ba le research puli ki kon pi long kadi ka jing puli ka jing different kind of books related ya ka business related ya ka influence towards the clients related even ta pair kani ka pen perang ini bangin yo pi the big knowledge day it's in the book kat bai ka ba pon kun nak le ka kalong ba bu yu ble khamat ka tin jo ble ka kran kata watch ya kai ma ka jong ble bi ka ha ka jong bai ki baron sa alang tama phi kelar pidan kan kun ka sap bu i ka jing dwai wat yu ble ngai ba u ble hi sin phila bu i ka jing dwai u ble kulut ble song ka jing dwai ka jong phi te kum ta kembala mention ma ihi kalong ba bu shoy ble khmat mo ba ki baron sa alang tam hangi te ko we kalong ba ha bangi trei kanu ka kam kalong bangi trei faithful kan ngin trei hok mo tang ba ngi trei han ba ki yu i ta be i ki try nan manu tu nang pet kam nan manu kam phela da fitrei kanu ka kam ro trei hok trei nu mensim kom bangi ji ong ki trei ba ong ba ha bangi trei shan ka yeng lan shan nu ka yeng ka bangi trei sngo ba kum ba ka de ka yeng la jong ma sngo try ka ko we kalong ba ha ban so thu e ka jing khat ma ka ba de ka kam let's say ngin kidan ki ka tu kat ne let's say ki palok ki jong phi ki palok jong phi ki bang ba tre ka ni ka kam de ka ni ka kam te ka we ka long ba am de sebut tenang ma hab su thu e ka jing khat ka jing la na la de kum tu namar baro ula ban tre ka ju ka kam te ublei ula bu la ka jong ka kam ka tahi ka bangila ne ba kom ru chuba tai don ka Instagram page ka jingi ka kapteng prime touch creation te udan contact na ban ya po ru phin da pet ma te phila ban contact ni hau number jong company ka jingi la ne link ba ka Instagram page te anytime pe phi don kam phila ban contact ngi la da la ni le ban persang ka la ka jai ban ngin fulfill ya ke ek baki ki thrang dengan su art kan diat ma nomor baki dan kini ki bun ki ngayo phone call ta baki kwa training ngayo bun ha fin ko te kawi kalong ba ya ka training ya ka ba mentang ngin haban apswa haban sange swa nomor ba bling nang bun plat ka kam ma ka bangi haban pendap te ngin sa ai ka jing tip ling baki Instagram page ke jongi lanu ngin sa pedeng ki training bangila ban ai ka lat ma khnang ki wi ki khasiru kila ban trai lang ba trai mangi